Kekitian ke jong blei ka ong ladapin pule nau Yonis kelanong ke ba hanyo kedekot ke ba hanyo hi kekitian ka ong kumne ka perthai kamla ban shun ye phi hendre ka shun yanga namar banga phla shephang jongka ba ki jingle jongka kilong bomman ngi kum ki kristan kat ba hidang im hagani ka perthai ladangi ngi syakri hok yau jisu adangi ngi priang yau jisu ngi syakri u ngi bud yu wat mut ba ka perthai kan yesuk bat phi wat mut ka perthai kan ik ye phi wat mut ba ngin yo e ka jing suk hagani ka perthai kibriu don kibriu ki ban shun ye phi lada phi syakri sisa yau jisu don ki ba shun ye phi don kiba keren benye phi namaru jisu wongru am semlawan sagane perthai ban bu e ka jingsuk ndre ka white kamut ba jisu semlawan sagane ka perthai ban bu ka jingsuk ndre ka white ban kumbau syak sitom halor den khna usyak sempat usyak leben kumta yengiru ki ba priang yu ki ba syakri yu kat bang dang im hagani perthai ngin syak leben ngin syak keren ben ngin syak sempat akaba kencam sim hendre wat ngap ya kata yaine haka jingit jongpi bat wat haiden na u bat ladon kiba keren benye phi bat ladon kiba kiba pensingo si ye phiru kan mau bakini kide kitma kan mau lada ublei un ai ke cingsuk hagani ka perthai te balei un bu ya setan ru hagani ka perthai kamut ba ngim yo jing suk hagani ka perthai ladangi ngi syakri yo try ngim yo ai jing suk ngin syakren ben ngin sya ki ba pensingosi yengi ki ba penmong ai kamen sim ke jongi kinwan ka jing im jongi ndai wat singap ya kita kan mau don tangkawe hi keri ka badon jing suk kata de ka beneng baladangi ngi yaisha ngi yaisha bat ngi yaine hauble yam hakowe ke sngi ngin yo iya kata ke jingsuk ngin yo iya kata ke beneng ngin yo iya kata ke ri ka ba oble ulapan kre ya kita ki bala priang ya kita ki bala pen kre ngin yo ke jingsuk ha kata ke por kan mau pakat bang dang im ngene perthai ke jingsuk dalele ngin om yo andela dangi ngi syania how try ngi how try ke jingsuk ha ke mensim ngin yo wala dangim nyum yo akaba kenja doru hande ka mensim wala dangi long ki beduk wala dangi long ki ba syale ben wala dangi long ki ba syakren ben ru hande ublei un pentengen jingi ublei un ai ke jing suk ha ka mensim jongi namarngi ngitip bakane ke perthai kamde ke perthai bom jukut hande kene ke perthai ka long tang sipor hande ke jing im bom jukut ka long bat ublei kan mau wat du jingkerman wat singosi wat singap ya ke baki ki keren ben ye phi ki ban ben ye phi wala daki ong e ke akshikri blei wat singap ya kita ne don sipun ki ba pen singosi ki ba ki jing singosi bawan ha jing im ke jong phi ki ba pen singosi phi ki ban keren ben ye phi ki jing keren de wat singap ya kita de ya sya hauble ba ya ne hauble da jing jong phi wat syakri u wat artetin wat phaidin turbe syakmat da jing hauble jisu kris amen.